sedang ba katan rai jong soitan kumnu ni soitan lo sedang bat kai ki jing long tan rai ki jong u mo kai tan rai ki jong ni soitan to gi nya phai ban pe ya kane na ka tin ki jong blai ki bla tho shai ba ka de ka kitab Ezekiel ka lenong ka arbu pra ka khot ka khat ar ter hadu ka khat san hang ni u ya thu chpang sim jo ka Tyrus u balale pop persha khmat jong blai bo blai u la slide no ya u na ka jing long sim hnroi ka dei ru kum jo ha ka jo por pi pulia ba ka crunch pong soitan kum no bo blai u la be no u na khmat jong u ha kita ki por ki ba men shwa nang ta u isya ka lenong ka khat saw kini ki artli ki lenong ki de don kam han tang ni ka janmiet ka ba mentang ha ka jing pulia ka jong ya ka jing sedang bat ka jing long ka jong soitan ni ka tan rai ka jong soitan Ezekiel u ya thu wong kum ni ya ka tan rai ka jong ni soitan wong kum ni ha ka khot ka ba khat ar u Ezekiel wong ko ko no brio tu yam sngosi na ka banau sim Tyrus but ong ha u kum ni ong trai u blai me pendai laha ya ka jing jaga jemma bat la dap da ka jing start bat bala janai ha ka jing itanan melalong ha ka Eden ha ka peru blai pi ka tu tin melalong ha Eden ka tho yu soitan mo melalong ha Eden ha ka peru blai u mau koridor baro ulong ka jingkup jong me yo soitan la kup do mau koridor ba kita ki mau koridor blai thu do Ezekiel ane ka jing thul pa jong blai Ezekiel ong ba kita ki mau koridor ki ba kup ya uta u jing thao bo blai lo thao ka pereden bodon ha ka pereden long ba blai lo pen kup de kini ki mau koridor u sardius u topaz u diamond, u beryl, u onyx, u jasper, u sapphire, u emerald. Nang tapade bat ka ksiar ka jing shna yegi kanjari jome bari ki tangmuri jome kala don ha me ha ka sngi bala pelong ya me la tayar yeki kata ka bala krenshai da u Ezekiel ha ni ka nong ka bakhat ka ba arbu pra ka khot ka bakhat lai wong ba kumnu me long ha kata ka ba me dang don ha ka pereden men ba me don ha ka pereden la kertwer je me la pen kup je me de kini ki mau kur don ki ba khrau hadu kata wong de tat adu nandu kata ka bala pen long je me pi da pi phai ba ka tu kentien ha ka sngi bala pen long je me la tayar yaki ka tu kentien bala pen long ka de gejuk kentien bala pen kam ha ka ba min kong blai la thao ka de gejuk bala pen kam ha ka kitab Genesis kalau nong kebenikong khot kebenikong ha ka ba min kong nei blai ula thao ya ka bedeng bat ka khndo nei ha ka ju kentin la ya thu chapang num nu soitan ula ong chapang ju chapang ka jing plong ju blai ula thao ya u blai ula thao ya u ta ka dau phi bat smu tho pha nak ba sedang chapang jung soitan u dei wei u jing thao jung blai bat pha ka ni di bedeng kam ha ba puli ka chapang soitan phi bat smu tho nak bas dang jong soitan do jing thao la do de jing thao hak tin pareng yong la do de jing thao don ka limitation ke bot jing thao don chibon ki jing duna badap da ki jing duna we ki la rong badap da ki jing duna ta ka do soitan udap da ki jing duna te tambul le duna u le pop soitan le pop sowan soitan me pat kuslai kini bot ka bang akwa pin bat hang ni ka long ba u soitan kat kum ke jing krenshai jong Ezekiel kal nong ba arfu pra mo bonong ka de khot ka ba khalai ka benda ka ba khadu jong khot ba khalai wong ha ke sngi bala penlong ya me la tayar ki muda ha ka ta ka sngi bala thao yu soitan la tayar la ne la ker ta wer yu soitan ki da kita ki mo koridor la ker ta wer ya u da kita ki mo koridor lo yu thu ka de khot ka ba khalai mi puli mi ne khot ba khasaw melalong u kherop bala sle ba du bakka bat ngalabu ye me kumta ba me long halor ulum ba kho jong blai mela ya charum chaneng hapdeng ki mau ba meding mela ya charum chaneng hapdeng ki mau ku meding ong blai Ezekiel ye thu chpang nu bali chpang nu jing thao la banong bala thao do blai wong ba bala thao ye me mela long we na pdeng kita ki khurup Wei na pdeng kita ki khurup gumde ki plang ki kan ban mo khurup ka thau ka kran chapang kita ki angel ki ba kerpang ki jong blai melong wei na pdeng tau angel ba kerpang jong blai mti tang bo ba kerpang u bala sle pe ba u bala sle u ba ka ban ngala bo ye me kum ta ba melong halor u lum ba kho jong blai u de khurup wei na pdeng ki angel ba kerpang jong blai bo blai u bo khantam haka da pikir ma haka tabernacle ki jong blai dei kadon ka ma po jong ka tabernacle ki jong blai bo blai lo bo khnang ya kini ki khurup dei lo bo khnang kini khurup ki angel ki jong blai
kiba ker tawer ya ka jaka ka ba khoi na kiba khoi tam ba kum ta habi pha ya ka tabernacle ke jong play tong ni pe yu sultan ang ni ka jumut jong ni krop kum ba so tho yu bo de we na teng kita ki angel ki jong play kiba kerpang angel jong play long shu hang ni ka kum ke jing kran long ba ude ru we na preng jong kita uba long uba janai uba la sle ulong balabu yu hal ulum uba khoi ulum bakentang ulum khoi jong blay la bo yu hak we kita la manong la bo yu hak jaka kentang jong blay la bo yu hak jaka kentang jong blay but wong ni khot ka sa wong kumta ba me la long halor ulum khoi jong blay me la ya charum ba chaneng ha preng ki mau ki me ding dan ba pun wet yu la ya chum chaneng nomor la thao do blay la thao itanat yu la thao kurpang yu la yu thu menes pang ka dur ka ju okay la thao itanat la thao yu ka jing start la thao yu ha ka jing janai ta ki de lai ki benda bla kran na ka ti khot ka ba khal ar ka ba nya puli mena to nya shu khmat khot khat san melalong janai ha ki lenti nadu ka ka sngi bla pen long ya me ka ni pen long bang la pen kam ni nadu ka ka sngi ka bla pen long ka wan bang ni ka ju pen tin thao mo ni tin thao tin pen long re ka ju pen tin bla pen kam ha kitab Genesis ka lenong ka ba ningkong khot ba ningkong wong no khot ba khat san melalong janai halaki lenti kumut uni ubal jing thao bala thao do blay ubala khot yu ulong khirop jong blay ulalong ujing thao uba janai kani tintin janai hang ni kamut ba bonong bo klem jing duna shu ma tintin janai hang ni kamut ha ba men ba blay la thao yu ula thao ya u banlong uba klem jing duna kani tintin jing kama janai kamut ba klem jing duna kani de jumut kani kintian janai ni kamut benong ba usaitan udi uba klempop kata kamut kintian janai kamut benong takra men bangi kran chong bleu blong bleu ba janai ngi sung thu mut klem le pop u klem dan kijing bakla kijing jo hanre ba phi ong yo saitan bala thau ya u le ni kat kumbai buk ong bala thau ya me ha ka jing janai kamut benong ba saitan la thau klempop le ni yo saitan la thau ka la thau yu ba long tau jing thau ba klem le pop kata kamut kum ta ba la thau yu ba long tau jing thau ba klem le pop kam dei kum ta kum ba la thau yu kum ha ka jing thau ba la thau yu long klem jing duna shu kum ba long ki we ki jing thau kum ta la thau yu kata ka de ki jimut jong ni kintian janai kum ba la thau yu ki we ki jing thau klem jana klem jing duna kum ta la thau yu ru klem jing duna ta ka ko bible ko ong kum no hadin bo ble la thau ya ka beneng man khndo nai tilum ki wa ki ding ki se ba hadu ko la thau yu breu ha ka sni ka ben breu u ble wong kum no ble kalong kai kalong ka ba ka man no ni tin kalong ka ba kalong ka ba janai ka ba klem jing duna kalong ka ba man ba ble la thau pe ha ni ki jing thau ba khoi bo ble la de thau wong kalong ka ba it is good kamut ulong klem jing duna kata ka de jimut jong ka te ta dang ha ban bat ya kani tin janai le kum pi poi biang pulia ka wi ka por yo khat kum no tau saitan bu dang hap no bu de bu janai ne ka jimut janai ni kamut ba umla ban le pop ka jimut janai ni kamut ba umla ban bakla ka jimut janai ni kamut la thau yo klem jing duna shu kum ba oblei thau ya ka bleng ba khndo bu giding ki se klem jing duna ka bleng khndo ka long kum ba oblei la thau yo breu klem jing duna ngi long kum ni kum taru saitan la thau klem jing duna kata ka de jimut ke jong ka janai to ya shush kmat hadu bala shem ya ka jing bom hok jong me melalong klem jing duna lani melalong janai hadu bala shem ya me ba melong ubom hok hadu bala shem ya me ba melalong ubom hok pi mut ulong bom hok ni breu lani uni jing thao la ban mo uni jing thao la ban le pop uni jing thao la pe chu chu din khot ka ba sharum si isu wong da ki jingbon ki jing khai jong me ukran hang ni ya ka ha ju ka por ukran yu tau sim jo ka tyros ha ju ka por ka kran yu soitan ndai tang ya soitan ka kran yu sim tyros ka jinglong runar jong yu sim tyros hadu kata wong da ki jing shibon ki jing khai jong me mela pendap ya ka pedeng jong me da ka jing le bor mela le pop namar ka tang ala bread no ya me kum ba sang na ulum blai nga bread no ya me kum ba sang na ulum blai hang no soitan lo pen chong ha ulum uba kentang jong blai pai wong kuno sik di betang sedin kadonut jong me kala meng namar ka jing itenat jong me mela pen snew yala ka jing start
nang ta pada nak daw ke jing pernai jong me ngala bread ya me sha ka kendo ngala bo ya me hakmat kisim bakin shukmi ya me bakin shukmi me khot bakhat phra de budan kambyang to da ka jing bon ke jing bom hok jong me ha ka jing bom hok ka jing khai jong me la le ben sang yala ki jaka kentang na mar kata ngala pen mi ya ka ding na deng jong me kala thang do ya me bat ngala pen kala de pe ya me halor ka kendo barakmat kita baro ki be kmi ya me to ukran yang sim tyros ha ka jong por ukran ni setan ka jing penha no ka ne ka jing be no ka jong blai wong na mar ka jing meng ka jong me na mar ba me la kentiu la ka jong ka jing bom hok ka jong me ta ka daw na ulum uba kho jong blai no ulum ka tang jong blai la sha be no yo la sabeno yu kada kolong namar ba ula penlong yu ni ulum makentang jong blai uba ja clear ba do bom hok kata kade spang ka nongrim jong ni soitan tak daw kani kelenong ka ba arpu pra kitab Iskial ka yathu ya ka jing sedang ka jong soitan ba kumju ka kren ka to ni spang ka jing hap no no blai ula be no yu soitan nakmat kata ka ki ong ka presence ka jong blai le ni nakmat jong blai kum no blai la be no yu soitan namar ka daw jong ka jing le pop jong sa shai shu nang lai puli ya u isaya to i swang tu kai ka bang kwa bang su tho mata ka long ba kemau yu soitan beijing thao la thao do blai la thao jana ya u kamut la thao u klem jing duna handai la shempat yu bu don ka jing bom hok ba ka jing bom hok ka ju bla batai hang ni khendiat da u Iskial ka long ba u las ngomeng ulas sarong ya kata kejing itenat ya kata kejing babriu la benong kentin la benong kentin pareng keni ong ka beauty ma beauty keni kejing babriu ko jo la thau yu bolong ba babriu ba itenat akhmat jong blai ta kada namar kata ulas sarong ulas meng lebih pet show isia pat sa shai shu balai kai kata kejing so meng ko jo tengnya phai shu isia ka nong ka ba khat sao ban teng shu ya kani ka dur ke jing pelong ya uni setan hadu bon haban sha be no nak khmat ke khet ke jong blai kalau khat sar khat ar ong kumni kumno mela hap no na bneng ko lur shai u kon jo ka step kumno la on no ya me sha ka khendo mena ong kumno ka kitab Iskial ong no ngala brat ya me sha la ni ha ka khendo ong nang ta Isaya ong kumno la on no ya me sha ka khendo ubala ju pendam len ya kijat menriu te mela ong halaka do nut sapa kani ki santli kinga kidon santli kinga jong jing sarong jong soitan bibisam kitab Isaya kalau nang bakhat saw kidon kam bu lang kini ki artli ki kitab ha Isaya kalau bakhat saw kada khot ka bakhat ar ter arfulai sapulih mo pim dan por pulih ki bro nang ta Iskial kalau nang ka ba kalau nang arfu pra kada khot ka bakhat ar ter kini ki artli ki nong pihak ban pe kar kada pulis pong soitan kada khot ka bakhat lai wong ti mela ong hala ka do nut tong ini pe kini ki sandali ki ngan jong soitan now Isaya mela ong hala ka jong ka do nut kabni kong ngan kieu shabneng nai ba ngan kentiu kai ya ka ket oh nang ta balai alai yu ngan shong halo lum nang ta pesan ngan long kum ublai mau bajrong tam thau ublai kini ki sandali ki nga ki ong usoitan ka ba pungong yo blai ban kentanyo ban beno ban ot no san pun kam na pentin ot be kentai yo soitan ublai ula ot no yo nakmat jong ublai ula be no yo soitan nakmat jong ublai ula kentai no yo soitan nak ket ke jong kenal mana usong ai ha ulum kentang nai ulum kentang dan ulum ko jong blai no Iskial wang ublai kemut ha ulum kentang jong blai kemut hakmat ke jong blai ma udan hakmat jong blai tak da ublai be no yo no ulum kentang jong blai nomor blai la da setan udan hang ni un penjak lalut ya borok tai badan lani kita ki ba ke badan hapo jong kata hakmat ke jong blai tak da ublai haban be no yo santli ki nga ki ba ni haban user ba ngan kiu shabneng we bola kon kiu shabneng nai setan o ngan kiu shabneng kani kentin ngan kiu shabneng kare ka jing sngo ko jo bangala ban lei wat chedu kata ka khet ka jong blai
ngan kim tiêu la ke jong ke khet wong ngan kim tiêu la ke khet ke jong a ngan shong halo luom u ble la be na yu nu lum kan tang wong ngan shong halo jong luom un thao lo jong luom jong u un pen krau ye la di un thao ye kita ki jaka ki kentang ki jong u kata ka di jumut ke jong ngan thao la ke jong ke jaka kentang ke jong a ngan kiu shakilo halo je kita ki lo ke jong ble ha khmat ke jong ble le ha kita ka beneng ke jong ble ngan kiu shakata ka bo ble don bo ngan long rum di tang man kiu pi la nak kun na tang ka tai la ti kna bo num la ban le an rai wong ngan long ku mu ble ngan long ku ble ngan long kum u ble ne kum tau bala thao ye ki baro ngan long ku bolong tau ble ngan kiu shakata ka het ka jong u ngan pen ye ringkat ye la di la ne ko ikin kin wong ngalong equal ngalong kat ju ba ble meu ble ni soitan ni long ka ju kata ka de jumut ka jong u ban pen ye ringkat ye la di ba ble pi bak yang sa sisin meneng ong soitan de we ude u jing thao ude tang u jing thao kum nu jing thao la ban ye ka ba ble kama pelong ya u ban perkhat ban dekat ba ble ka de ka jing sarong ka jing smomeng ka jing sungu hangai don shu u bakat manga takara wong nu meu belaju pendam lin ya kijat ben riu baro pi pai biasa sisian meu sultan uba pendam ya ke pertai bro kowe pendam nei pendam ya ke pertai bro kowe henrai unum la pat ban kieu ha ka khet ki jong blai ke ma unum la ban dekat bo blai unum la ban kieu khmat khet ki jong blai namar ju buang u sultan u dei tang we na preng ki jing thao ku malong ki we pat ba baro ki wan yang khmat jong trai uru usuan yang khmat jong trai wan yang khmat jong trai na preng jong kita baro ki belawan sultan ru ulawan ha preng jong ki ban yang khmat trai bo trai wong sultan me nang no me wan sultan ta we thu trai wong da ka ba ya chani sa tai ka khndo chani ba chawe ka khndo wong wa ya shrum shaneng sultan wong hi kitap ba ka kitab jong job la tho shwa ba ne ka kitab Ezekiel ba de ka kitab jong ka wan Isaiah no la tho shwa ta ka da ko ni ka jah shwa jo kata sultan dong don khmat jong blai dong shakri khmat jong blai li pau hakmat ni hau job uli pau khmat jong blai kum we na preng ki shakri jong blai kum we na preng ki shakri jong blai ban li pau khmat jong blai nes ba du job ki di job snam ki bla tho takra ha kitab Genesis kay thu kalau nang balai ya ka jing hap no jong brio nomor bu sultan open shoy hau job pat kalau nang ka ar khat banikong u ya thu ba sultan dong pau khmat jong blai kemut haktin prank yong udang la ban access mudong la ban lech khmat jong blai henry ha ka kitab Isaiah ba kitab Ezekiel kay thu ba u sultan la shu ban lech khmat ka present ki jong blai la shu ban lech khmat jong blai nomor blai ula sha kik no ula sha ot ula sha be ula sha kentai na khmat jong blai tela bi pai man pi biang sa sini sa sin meng yakran mana nei ong biang mana sa sin u sultan ula pendem ye ki bril ha ki kijat ki jong u penuksa Adam bat kaim wajuang tang kaim bala dem khmat jong sultan Adam ru ula dem men ba ki lai ba mi so jong jing tip ya ka ba wasniu nang ta ula pendem ni ki bril ki babon dei tang Adam bat kaim bi pai man pe hadin jo kata u kan yo le po persya yo blai da bu penyap ya lo jong u parau jong u nang ta pendem pin syam mi ki apartment ki jong u Abraham ki apartment ki jong Noah ki lai le po persya nei ka kitab Genesis kalau man real shwa jo jing perslay om ka prathai la yo thu ba kumno ka prathai ka jot kalau nang ka san ka thu kumno ka prathai ka jot ka por jong u enok nei ki apartment baro khoi kila sha pendem ma sultan nei kata ka di buang u isi yang ni kumno mela pendem lin ya ki jat man real jo ka prathai tin rai menta pade nei ka baja ka long ba mela ong halang jong ka donut min kiu sha beneng kum ta ter penban pe ka bakat san wong penban on sa penihir ya me shadu jok shadu try jong ka liu long wong no me la kwa e ban kiu sha breng me la kwa e ban kintiu la ka khat me ong an shong halo ulom me ong an kiu sha kid o me ong an long kumu blai henrai tip ya ka go way brush kata me pendem mi ki brio ki kijat ki jong me henrai menta on sa pendem me shadu shalu long ka bakhan try shadu sha kata ka liu long ka bakhan try sha ka du jok ding penban on sa penihir ya me syak du jok syak liu long ka bakhan trai la thu sai ka ni ti jong blai ta rau sultan phi ka tan rai ka jong u
Ka origin ke jong habang lane ke jing sedang ke jong setan sedang no gisuto udah way na preng ke jing thao ke jong blay nei nang ta udah way na preng ke shakri ke jong blay badan how lu makentang jong blay hakmat jong blay ka dei ke jing sedang ka ta dei bi i chapang jong setan ha ka sedang jong ke jim ju ka tenrai ke ju nang tei don hakmat jong blay ta ka da udah kherop jong blay way na preng ki angel bala ong do isiang ni ko lur shai lene lur step uba ai jing shai ka porman step uba ai jing shai ka porman step bora jing shai ka prothei kumno ba mila hamno ko khot ko san pen ban on pen herno yeme se dujok hadu jong kata ka liulong kita ki boyo i yeme kini lemno kini khmi shan yeme kini perkhat yeme kini kida ong de uni ubriu bala pen kinyo ya ka khndo ubala pen khi ya ka hima ubala pelong ya perthai kum keri klau ubala pen kelon ya kisnong jongka ubom simla pelaj ya kinong sa bendi salah kayeng kibriu baro kinyong isi awang kibriu baro kinyong ani de mame sha ta ubala pen kinyo ya kendo de mame ubala pen ki ya ki hima ubala pen kelem ya ki hima de mame ubala pelong ya perthai keri klau boleh takadau pol wong ar kurin kenong basau nei pada khot basau wong no uper blay jong kani ke perthai ulah tap matla ya ki khmat jong kita ki bom ngai habala tap matla mun kedum telu kalau kum keri klau mi isu tak ada wong no isi hang ni wong ubla pelong ya ka perthai kum keri klau upen kelon ya ki snong jong ka pi da ka jingwan ke jong setan bat ki brain nomor kala tap mala iki khmat ke kemyo isu ya ka khmat ya ke jinglong ka babha jong blai ke i ke bosnil ta ka da ke ke shnong ka yale para shnong hadu menta menne mela pen kelon ya ki shnong ki jong ka ki yale ki shnong ki ri ki jat ben ri ki yale ka we hadin jo ka we shu wong ubom shim la pelai ki dong sa bendi sala ka yeng ke jong ki mut kinu ki bla sabat hau setan ki bla shate sha khu mo setan on my la de ki beken mino na ka ti lani na ka yeng bendi ka ba u la set shu khot ka ba khat phra ukran wong ki siem ju ki jat ben ri baro na ki ken ki thia ha ka burom way hala ka jong ka yeng hendra yame la shu brat no na la ka jing tep kum utunat ba isi bala kup de kita ki bala penyap ya ki bala dung pe bla da ka wai lam ki bala her shaki kremau kum kamet yap bala yu roj om penlang yame bat ki baha ka batem namar melapen jot ya kari melapen yap yau pailang usumbai kinong kam sniu nom long uba pau nam junom tu kre ya ka jip penyap iki konjong wis ya wong shom dei tang yame bon pen jot dei tang yame bon sa penduk no hande wong kumno wat iki kon ki jong me khot bar huai tu kre ya ka jip penyap iki konjong namar ka jim bom hok ki pa jong ki bat kinom yang lani yo ya kari lani pendap ya kasla jong ka kendo dekin nong ba ngarungan yang jot ong try bangan ya le ki ong try ki pai bangan ono na Babylon ya ka kerteng badi benta ibadang sa bat kun bat ksil ong try ngan penlong ru ya ka jaka ya udeng khit bat ki pungum ngan sa angan saru ya ka daw sensar ke penjot ong utrai ki pai uyo thu chapang ka destination lene ka bakut ndai tang ka jing sedang jong sultan hang ni wong mela hapno mela sa beno mela sa onno mela sa kentai no ka jong blai bat ka donru ka bakut ke jong me om tang ya me bon sa penjot ya ki khon ki ti ki jong me ko sultan be kita bar khoi ki be ki jong sultan on sa penjot ya ki ong ka tin ki jong blai kene ki di thu pa ki jong isia ba ka jing thu jong isia kumno bon sa penjot yo sultan ha ka bakut ke jong u tung si pe ya ki jing penjot sultan ha hadin hanrai hadu menta ka bangi kwa ban su thu ka dai bai sultan ke jing sedang ke jong u ba ka tenrai ke jong u ni su thu menta ka long ba nu sultan kwa ban keo ka khet ki jong blai ula pen sarong ula pen meng ula pen demi ki bre baro hanrai ya upat izia yu tulpa bon sa penjat yu ya kan la kerana kitab jupun paru kumju bayo setan ha ka bakut jong ki baro nei u blai un sa brat yu sha ka liulong ka ba klem try kata ada kitab jupun paru keren ya ka bakut jong setan ngi se keren ko ikapol tungin sutu adu mata ya kan ki jing sedang jong setan bat kumno setan ula hapno na khmat ka presence lene ki khmat ke jong blai to bat bang sa jisin ngin wan cha ka sedang joka setan de jing thao jong blai bala thao pura la thao jana yu ubadap da jing start ubadap da jing tanat
Nei kata dari kebala thau kerpang yau ni syaitan. Ujing thau badap dah jing start, ubadap dah jing itanat. Udah ukerop ubala sne. Baru bo shongru ha kabrom jong blai leni khmat jong ulum ubo khoj bakentang jong blai. Bat sakawai ke bangi syam na kitab jong job kare ke mangia pulih mana ketu lenong ba ar khot benikong jong job. Udah ru bayang khmat jong blai bani ajing khen. Ni ajing khen khmat jong blai ke baro. Sakawai ke bangi ina kitab jong job bang 40 mana ke lenong benikong khot benyo. Inya pulih kitab jong job lenong benikong khot benyo ong ni. But try long syaitan. Nang nu me wan syaitan tiu lo yetu hau try bolong nak balik shani bercawe nak kendo bana ka baya sharum shaneng haka shuya sharum shaneng haka ujngo upet ya ke bala pelong do blai yo i ki ke baro mi yo i ko syaitan yo shakri jong job khad ba phra tiu try long syaitan melak mi thu yo shakri jong a do mar me ya sharum shaneng mele i yo job shakri jong a melak mi thu nem yo nawa omdan ubakat ma haka kendo Briu bajanai baru babek, syakting yo blay, baru bakierno nak basniu. Syaitan wong nu blay, syaitan tu lay tu hau try baru wong, job syakting yo blay klem dah wong. Memang semula pelong ke jingker saudong nomor melaker saudong tu yo degi munting ye me. Bar saudong ya ke yeng jo melaker mame, saudong ki jingdon jingem melaker mame, melaker kui ki kam ki kti ki jong, melathe spa halo jo ular roi kerhai. Wong torak se ya ke kti ki jong me. Wong shueng no se try ke jingker ku ke jome weng no ekti jome sumar ban sukher ban da ban ker yo job shueng no se ya ekti ke jome sapai lo job phailandet na me kata de wong khot khot we hendai tura ela ekti ktai ke baro kat ki ba me medon te lo kentat persya ye me tura lo ong hau syaitan hakmi ke baro kat ki badon ke baro ki bodon ki ha ka bor jong me tang ba halor jong u hi watra yela ka kti kum tau syaitan do le mi no na khmat ke jong trai ka bang akwa phen bat nang ni kolong ba u syaitan umla ban le palat ya ke bo blei usha ban le kata ka di bo kongsan bang ni u syaitan umla ban le palat ya ke bo blei u klem sha e u ban le tak dau sobun kta u job lu le no u panjing bet no blei u panjing bet no blei wong sha yang amangan kta u job masa pek larangan kta yo job la do job phai no na me boleh wong kum no job udah nak kti ke jome khelai wai ke permission ma kata ri kitin pun kam ni ula ai permission u blay ya jo syaitan ong khelai kta yo job manang tau syaitan umi to ko khot ke bang ya puli mena ko bakado syaitan ula lemi no kum tau syaitan ula lemi no na khmat jong trai Pada lek kta eu job, kta ke jingdon jingem, kta ke spa, kta ke khon, kta ke met ke jong job, kta lut. Nengkong kta, nei, ya ke spa ka pho, ukta ya ke khon ke kti, ukta ya ka met ke jong job. Ka met ka long rieng ke jong usnon ukta. Ko menyetep na kting ke jong blai. Syaitan. Wala na kata ula pendem ya ke brio hasta pertai ke ong ju ya. Hendai unum la ban kta. Ya ke bo blai shim la sha yu ban kta. Unum la ban kta yanu claim ka permission ke jong blai. Tak da la syaitan wan yale ya ke jim ke jong abu jong pi. Wadang nomor ba. Mo ublai la isi ya nga. Pite balai ublai sha yu job ban sha kta syaitan. Nomor ublai yu job. Ublai utep bau job ula ban sha ya ka to ke jing tan job. Tak da sha ya syaitan ban tan job yu job. Kemau Jisu. Ngai. Kemau Jisu haga hadim lo dapat motes. La yalam yu syakri kla. Tan job pen shoy do syaitan yu Jisu. No syaitan sim job. Nomor ublai utep. Mawala da syaitan pen shoy yu Jisu namla. Nomor ublai Jisu di ublai. Ala do syaitan pen shoy yu nem semua. Kemau biang ikon Israel hakari klab hakari Egypt ben magila mino nang ta. Kedan ki khat ki la or ki la ublai usha yu syaitan ben jo. Wadi ki kon Israel hapo jo kari klab. Usha ben jo yaki. Kamdai bo ublai isi yaki kon Israel. Kamdai bo bleu isi yu Jisu tak dau sha ba syaitan tenjuk yu Jisu. Kamdai bo bleu isi yu Job tak dau sha yu syaitan tenjuk yu Job em. Kadau long ma bleu yu i ba udon ke bor lani kidon ke bor ban job kidon ke bor bakila ban job yaki. Tak dau ko pin bat ikni ko weru. Lara ki jingye ki jing tenjuk. Ngin bo ki jing tenjuk ma. Lara ki jing tenjuk ba ki jing pen shoy ki wan ya ki jim jonga ba jong pi. Wan jong ba bleu lo isi no yang a.
Oh boleh lah sih ulah jangan, boleh lah pai no nak kemat jangan, nene boleh lah be no yang anak kemat jangan, nene boleh lah kentai no yang nene boleh lah no yang em. Ublay macam lah kentai, macam lah ada, macam lah be yang ada dia. Harga jengsi sya, kalau mau ublay uyo i, ublay uyo i, kumbu uyo i ujo, nih, usah i kita tunjuk benar ujo, ublay uyo i ujo, bawa setan lah berkata ini ujo benar pai no, so setan. Lada kijing tunjuk kiwan hangan api kelap long kijing pang kijing sistem lim deh menong utama, kelap long kijing tunjuk bemeding je bemlas asu, wajib perkat ublay umpet cu ifi, ublay uyo i, bapi don ke bor ban job. Halo jo kita kijing tunjuk. Pidon ke bor be pila ban job halo jo kita kijing tunjuk. Tak ada boleh usah. Tak ada Bible ko no. Ya ki ba boleh uye usneng sempat. Ya ki ba boleh uye usneng sempat. Henry ublay wong peng upor pa sigi bangik benar koren unum tunjuk palat ya ublay palat ya kada ke bor mula ban sya. Lani mde ublay num tunjuk palat ya ubangek. Ngai. Ublay unum tunjuk palat ya ubangek ya ke bor ke bau ban sya. Nomor nak kalau alik palat yang kebor jungi deh, kadang ke cap kau ngingin hap no, tak ada boleh tip yang ketaro. Unum ay kijing tunjuk mungkin long palat yang kebang ngingin lak mansya. Unum ay kijing tunjuk iki Kristen kablang palat yang kerjing sengotu kau jangki berkilap ban sengotu, bahkan dia kadang dia kijing tunjuk kau jang play. Unum ay palat yang kata dia boleh unle, kata dia boleh pol keren. Tak ada bat ha do mentang bingin keren kolong usutan, boleh lo ay kebor u. Boleh lah syai la pandemi ki beri borok haki ketiga jauh hendai kemau ya kena kawai. Unum lah ban ketak palat ya ke boleh sim la permit na sim la ai ya ke jing bet yu ban ketak. Ketak dia mengsyam kat kum ke kitab ku jung job. Bat kum jung yu i kat kum ka jing kren ki jung pol ya ki prabang ibadana koren kum jung pan scam shu ya kene. Tangkat ke ba ulangi la ban sya ublay un sya inga wi tunjuk. Nang don bun ki ban puli tama kapor kam sya shu ting sya ngan ngan pikot ai ni benta hadin jok tangin sia sanget antar ni jan mi tang si puli biang sim tion marba. Abang ya ti spang jong soitan dai dan bon ki jong soitan ladang ini puli ki dekat bible dan dai mlak ban puli yang la shu sot iki pasok jong kan lo ki tu ki bangi lai puli mana. Ta ha bangi pai ja ka testament ke berim long ba kidan kuma nyu teli ki kitab ke bakran spang soitan ha testament ke berim. Kronikil ru ke kran Isaya Ezekiel bangi lai puli mana Job kran Genesis kran bagidan saki wei pat kuma nyu teli ki kitab ja ka testament berim ki kran spang jong soitan ki tho spang soitan. Henry ka testament batmai jan baro ki arpunyo tuli ki kitab jong ka testament batmai ki kran spang jong soitan. Jan baro ki arpunyo tuli ki kitab jong ka testament batmai ki kran spang jong soitan. Batang Jesu marway. Tang Jesu marway ukran arpusan sin spang jong soitan. Jesu ukran arpusan sin spang soitan ka testament ke batmai. Kabamut. Ka jing puli spang soitan bat ki ksoi kadai kebedan kam. Nomor boleh lada ki arpunyo tuli ki kitab jong ka testament ki kran spang soitan. Lalu Jesu tang mau merlai usat kembali ni ukuran kema arbusan sin sebelum syaitan. Tak ada ni subjek dan kam iki kesan ban hap ban pikir bah. Boleh ngora iki ni ke kelas kelong bangin sotu susu kumno syaitan utrai ayu le hadu mentamene kumno ulong kumno ke jing sedang ke jauh ayu ngi di ban le kum ki bangai hau Yesu. Sampai yang saya sin Jesu ukuran kema arbusan sin. Nomor bakalong kemudian kam yang habis ban puli ya ka. Syaitan kemut unong yale persya unong mudui unong pensoi syaitan kemut unong tok mensyukur kemana yang keperedan ulai yu utok ya upaim mulai dia pabang panong kum ki blay ki kbat jong pa kin play bat pan salong kum ki blay ta di wong tok usyukur kani gede ka jing batai ke belengkot song syaitan. Wei syaitan de nong thok nong syukur, nong pensoi, nong mudui, nong yelek pasha. Ti jing batai lekot song syaitan ke beleng batai degi dictionary gi beper ke puli song syaitan. To. Ha ka kitab Genesis kunong balai latib hukum sen. Job nong baan latib hukum nong mudui. Ka kitab Ningkong Chronicle nong ka ba arpwei ke khot ka ba. Okay, hang ne long hukum nong pensoi. Pensoi yu David bun lum ya sensus ya ka ba blay shimna kwa yu David ban le kunta Zekaria kalau nong ka balai ke khot beningkong hadu ba batib yang yu sa sim kum unong mudui ha kitab Genesis nong ba sa sim coban kut nortan Genesis nong balai latib yu kum sen bon top mensyukur ke im bat yu Adam Job kalau nong ka ba la yu bu yang Ahmad jong blay ban mudui yu no mudui yu
Job wong to shim no se ya kijing dan GM jo kta se o la o jo mpan na me ning kong chronicle nong ba ar hui khat ba la yi ko kum nong pen shoy yu David ban shim ya census wat la da o blay man yu David ban shim ya census apo Israel kamde ka mon ki jong blay kamde ka babakla jing shisha la da o David o shim ya census henry kamde pat ka plan ki jong blay la ha bam de ka mon ki jong blay ka de ka babakla la da David perkat ban shim census ni yu ne ha bo blame shim la pha yu David kadang babakla tak tahu open show setan yu David ushim ka sensas Zekaria kalau nang lain kalau nak ba arai ibang yu usa shusin kum utaw nong mudoi kini kide kijing puli ban sungtu lingkot pang kijing sedang kejong setan ban kijing hapno kato ning nila ipai pang kijing hapno jong setan dai ngila yu imene kidon ki sandli kitu ki benta ki bang yu kum setan la hapno ba pihak ban sungtu yu setan da kan dia kijing sungtu yu kijing sedang kejong setan đi chung thao chung beli wat kelat ya kata oh wat jung sor oh setan klan bor ba umat klan bor kono kono setan beli we tang jing thao chung beli bala do jing thao chung beli klan palat bat tulat palat ban yang beli phir kum jo mama ya kata namar bu long jing thao chung beli don la ka jong jing tulat namar bu di tang jing thao chung beli ulak belong manga ma phi don la ka jong jing tulat don la ka jong jing duna ka jo tak da setan lanu la banyak rengkat banyak rengkat adu blay setan banyak rengkat adu blay ula ban persyang kan komisi awang ula ban persyang sansin wong ngan keu ngan her ngan long bolong blay kum ta ter ukran andoi dalai unam la bolong ko blay namar bodi tang jing thau jong blay